Kublai pi baro syakatup kubor jungi kadon Bosco Media Network. Kimat ki bakong san mentakasngi kilong. Kumno kiu dor ki marba bading elektrik habalabay bailut ka sorkar keli usaleng ya ukonran. Leng a ki samla klem kam nakajing penslam ka sorkar bantung kam. La ai jing sumar kmat e ya ki paj ba hajay opdeng. Ban penram ke NPP ya ki runar ther mau ya ka yeng sa ka kong Magdalene. To mentai ne phai chki khubor ki bakhamnia. Usaleng e sangma kertong MP Lok Sabha ka Kongres na tura ha ka shipau tarik yayong uladawa na ukonrat ke sangma Presiden ke NPP ban penshisha thik pathik ya ka pisa baka sorkar kala penlut na ka benta ban penduna ya ka jingduk jingkurdu jang ki padba ha ka jela baro ka we. Haba ka sorkar kala kam try bakala the da ki spa bat hajar klur tengka ban penhiar bat penduna ya ka jingkurdu ki padba kumnu pat ki dor ki mur jang ki marba mat ka baiding elektrik ka rengkang bat ka kiu bon sha hakini kisngi ula keli. Usaleng ula khura sani ya kane ka jingkam ka sorkar jong menteri rangba Konrad ke sangma baka jingduk kalahiar haka jela harong jeng ka ketem baklan jong ka seng NPP. Kinong kersan ka BJP bat Trinamul na kani ka jaka kila tu chak ketem jong ka seng kongres haka jingelang padba harong jeng haka ni kasngi. Usaleng ula keno eka sorkar jong ukonran bakala penkiu ya ki dor ki mur jong ki marbang bakongsan ki bicycle bat ki baiding elektrik kum ka kam syukur ka bala peno jram ram ya ki pat ba satem jong ka jingduk jinggerdu. Ula keno bon kilong yeng hakinong kendong kim pas school show ya laki khon namar kim la bor show ban kersan ya ki. Kajing kiu dor ki marba mardi ke mi hap shu bat ka bainong bela baki pat ba kiyo hakini kisni ulong. Kilong yeng ki badon ar nilai ni samut ki khon menta ki paskul tang ya iwe. Shanu ka jilla kan poi hadien khengiat snam ula keli. Ulong kan ne ka sorkar ha ka jingelam jo konran. Kalawan ra e ki jabo jaban ha ka sensyar khadar bar ka dei ban kit khli ban kam tra ya kani kajot jong kajela. Ula ongru baka sorkar MDA haka jingelam jong konrat kumu menteri rangba kala penjot ya kajelahi baro kawe. Kinong kendong kilanang duk kat banang yat kisi ula ong. Kabaiding elektrik na kashispa hadu arspa na kabenta kinong kendong kala kiu syaka sanspa hadu praspa. Hakani kerukom bat kadur kibaduk kinla ban syang. Kani kajing kiudor ki mar ki mata ula penkut. Kajing pen slam joko sorkar jela ban penbena bat ban pediang ya ki application tapkam hakatanat polis kalabu ya ki bebon ki samla haka jingleng a jing pisa ki jing mucing perkhat hakini kisngi. Ki samla wat kam kila lengo ngan ya kajing pen slam joko sorkar ban pentulun ya ki kam ki bayade bat ki application tapkam hatanat pulit ki baka sorkar kala kular la bon tayau menta. Uwe usamla wat kam ke pulit usan marwen hakasngi khatwe terek uyayong ula penpau ya kajing sngau diau ya kajing penslam ke sorkar ban penyat shat ya kijing tungkam haktem pulit namar kitu ki bala kam he kerta kin sadu no ya kilat kidenti lada palat kerta jongki pangkane ka kam pulit ka baki bala pelaja uni punai pelada te na kalian jongi ki samla ni dap dah ka jing sngupia namar kane ka jing dile ka jing dile te ni mbat sing ni haban pensengau ya ka sorkar ba ka haban peria je kane ka jing apply kam kumba kala pendi advertisement adu nikong namar ni la snguk tenat ba ka baki la pelaj ya kiteki advertisement baki orang bakin pendap nak tang hapun si benai. Te pemerintah sedat kalau minta kila puspun biang pi. Te pi nikong ki ong ba si tarik sedang apply te nak tu pat puspun biang. Ki ong ba
ki ong sapratari te mata lei la puspun sendan te ni kerpat ri di kasokar ba la dalok ka ba la ai ba kani ka kam kan ya chakmat kan ya chakmat kan ya chakmat kan kilo ki jingdi le namar ni kum ki samla ni la thrang bat angnut ba kan no kam nom jam no te ni suthu ba ka kam dei ka ba suk ya kasokar ba kan pendep kan ka kam hakapor ka khendiat ka sabam ta kadang yat bat but kam hakanika MP election hare ni kwa ba ban kerpat ya kasokar ba tang dep ka MP election dei ban sengap lam ya ka jikar pat jumi samla tada lo ndoro te nomor ni te iwan tang da ka jikar pat ret nehi nim don e ban ke tho eno la kalong ya ki num nikmat la kalong ya ki num penya jikan ke kurmen la da dei dakino ki kamba ki syam ban ni ha ki social media ni men ha kini ki jiano kunta te ya kum ki tur ni kwa ban ke tho ni kwa ri suwan hane ban gi kerpat hane kalong ba ai bakan ka kam kan ya bi chikmat tak kuntahi di kerpat tang tahi nim dan ji ke tho eno kulisi Ka West Janta Hills District Adventure Sports and Mountaineering Club Rengkat bat commission Netralaya Eye Care Center kilapan long yaki jing sumar bat jing examin A yaki kman hajaya bedeng. Uba sambor surong nong yalam jong kani ka club. Ula bataya ka jing tumu jong kani ka jing sumar kmat A kalong nakabenta kibaduk kibakerdu bat kitemen kikro. Ula ongru baka club kaladap ai kum kini ki jing sumar kmat A haki artili ki distrik ka jela. Kajing tumu jong kani ka club kalong ban penpriang Shabaro ki distrik jong ka Megalia. Yaki yit kmat bat dawai la ai sngoba shaki baduk bakurdu bat eki bala ban siu la penhiar dor arpo bat laipo persen. Nalor kani kajing tumu ka club kala sebor ban yakun persha ya kajing sapriang jong udrok ubala penjot bun ba kisamla ha kani ka jela. Uba kit paryat rang ba shnong ba menshwa ulaya ro ya kajing peno bha jong kani ka club ha ka kwat ka khia bat ka bha ka miat jong ki paj ba ha ka jela ula kunturu ya kinong yalam jong kani ka club ba kinyai beteng ya kini ki kamba bha shisin riu benai neman ka snam bakan ya rap shibun ya ki baduk ki bakerdu uba sambor ula penpau kajing sngongo ya baro ki baladon ketilang ha kani ka kamba bha jong ka club Mama pila ban yathu ya ka kerteng jopi ngai ba kit pariat nyo boys ne saatnya jio Mama ka jingdon jong kane ka free eye check up dai hato fi kom kinong shok strong le se fi sngaw hadu kan no ka yarap le se ka ika jing man toy ba bio na ka i kamtam mo de ni ki ba jingwan ni ka free eye check up ni te ka long ka jing toy ba khran ka jing shok strong no ku ba strong no ko ni ka pot man ta de ba ya be te long ka jingwan hang ni te ka kham suk sibun pi ka long ba le tre kunta ni petri kam guri pariaro tong layo banwan ni ki to bakin dali doktor saya jengai kan bakin da apa appointment kala sumpor mai ki ta kala long babul toy bakrang ten di susno. My name is Sambor Surong. I am the founder and the advisor of this West Janta Hills District Adventure Sports and Mountaineering Club. Okay, can you tell us about this free eye checkup today? The purpose of doing this free eye checkup camp, we are doing it for the underprivileged people, especially for the old age. Because some of them they cannot go to hospital. So me as a resident of Jayapadang, so I have first of all I would like to thank God that He gave me this chance that I can do this free eye checkup camp in collaboration with Meghalaya Mission Chalaya Eye Care Center Shillong. So doing this also I have gone through lots of hard work
and then I got some sponsored from someone whom they don't want to reveal their name, so they asked me like the money that I got I should use for this free eye checkup camp, and then they even convey the message to the society also that to repay it back to other district also. So I am from the West Jaintia Hills district, so our purpose is it's not that we want to do only in West Jaintia Hills district, so we want to cover all district of Meghalaya state. So when we do this also, we could not get I could not take any sponsorship from the local MLA, because since as you all know that there is an MP election will be held on 19, so according to the model code of conduct, we cannot take any sponsorship. So as for now, I would like to thank the Darbar Shillong of Jayapeng, who has given us a chance to do this free eye checkup camp here. So while doing this, we are giving opportunity for those beneficiaries who are having this yellow ration card. If they have to wear specs, they will get it for free. For those who don't have the ration card, we will give them 30% on specs and 20% on medicines. For now, they have turned out around 50 patients. So till 4, I think let's hope it will come around to 300 also. Okay. So what kind of medicine they provide from here? It's an airdrop and then some vitamin medicines also. Kinongelam ka National People's Party NPP Ribhoy District but NPP Umsning Block. Hakakhat tarik uyayong kilapan remjur halor ka jing kawang mau ya ka yeng shong jo ka MDC NPP Umsning kong Magdalene S. Maulong kabadon ham mauleng maukan sok kundur daki runar kibala taplup yala kidur kmat. Kani ka jingle riu klau jong kita gibriu kalaja hakajan miet shipau tarik uyayong hajar pusau. Kita ki mau kiba ki runar kila ther ya kani ka yeng kila penjulor tang ya ki yet ya ki briu ki badon hakate ka yeng. Kakong Magdalene berkinong kersan kaseng NPP kila don hapo yeng habalaja kani ka kam kiriu klau. Kinong yalam jo ka NPP bakentup ya uba Clement Maulong, President jo ka NPP Ribhoy District, bat uba Derek Nongrang, Secretary NPP Umsning Block, bat kiwe ki dukon kila penremjur ya kani ka jingle kiriu runar kiriu klau. Secretary baginong ket kam jong ka youth front jong ka Umsning Block. Ngiwan ban hang de ban ya thu e pi ke ge jing jia ba men den sni ba ngangit scam play I long ba kila thai ku bor ru ha ka ba I kong Magdalene ha ka jaka ko office ke jung I ke yeng sa ke jung I ha hang ne ko ka snong mau lên mau khan la don gi ba ya lenti ba la kawang ma wi be dang don ha phlau ye I kong Magdalene I day na kiyeng kasem ko bodon borom para yung I XMLA kiba judon kanu kentin ban kan tho ye kui pat ha kanu ka jing alang kanu ka jing pensai pat ba ka juki jing keren pat ba juki di gibreu kiba ku kiba suba kiba keren ba ya la ka jong long rem bam judon ka kentin kan tho tin sneu tin sme ya no yo ro ndrei ba phla ka long ba balei don kiba bisni don kiba sotanat ya ka jing syakri ki jungki bamaki gila syakri hagine ki senam gi balalek bagi dang ya syakri do mentah habaki mut ban wan ban pen mensawi tengi na ka parti barok bawei ke distrik rengkat ber ke blok ni aingo yo blai baw lari la sumari la pelai na ka jing mensaw akum ketu jing temu besneu jungki ro ndai siam la dei ye bat kane barok ke jing yada ke jung tengi kit bok kit ruang ye ba kene ga jing snow klumar jing mot ke jing hakum kene jing jia kan ja no le ban siam ban shai no ke jing mot ke perkhat ban la ban yai biang ban lek ban ye kan doi pai ba ba syakri mo blei un ri un dai ke jing ai lenti ke jung ban lai na ke doi ke jing wet ke jing wa bat ke doi ki ba don ke jing thmu bosneu te kan kerto ulen det syaki ban nomar ba
kile ya ki brio ki babha ki bam don gunung nong jing temu bam don gunung nong jing temu basne on re ki berentang jing temu babha ban syakri ya ki ya ka jai ban re ujungi kham tam mak ni konstituensi ki jungi bat ka ribuhai bro ka wei nata ka baar pat kum ka parti ngi penrem ya kini ki jing temu basne ki jong kini ki samla la ni kini ki mengimtep kino nrei ni penrem ya ki jing le ki jong ki kei ka daw bam ki kisem kei ka jing duna bam ki kilam kinjin dalawan nak pasyai ban ya keren ban ya kendu mak mak ki ki kilong bakloy mengigum ka parti ru ngilong bakloy ban snap ya kuot kanam ki jing jing sistem jong do ru ha ka ni ka konstituensi ki jong nrei balei ban nawan na ki jing tumu muslim tikum ta ka kerteng jong parti bro ko wengi penrem ya kene ka kambaman ka kambe an ka baki kilale ba kum gini gijing temu hi ngemtep nang no ki wan nang no ki sedang henrei ngai gijing seneng jing kentu ki kemi ki pa kum mangi ong hi gijing baha ka sedang na lai tikum ta gijing sneu ku sedang na lai te nala ki ing kisem to ya hikai ya lagi jong ki hun ki ti Kajing kai jong kajai berri ujungi le kalong bangi nyau buram nyau kor ya giyeng kesem ngi nyau kor nyau buram ya kajing embri ban pen mensa no kan sakerto lendet awe kesni ban tak ti ban kawang ma ya giyeng kesem kataru gede ga kajing le wasni te tak daw ngi penrem ki baro mat ngi kerpat ya kilong kemi long kepa ba kin ri kin sumar kin sneng ngi kentu ya lagi jong ki hun ki ti kum kene kijing jia ke bangim 4 Jumat menoru ha kene kijai penri ujungi 4 Judon ban lej ban penwet ban penthut kene kesien ban kong ngamtep kene nak no kadaw mano ba pensiet yaki ban yale ya kum kene kam tengah kerpat ya baro hi ba kinkier na kitu kijing sya pensiet jongno ba yo kami kijing sni kei ke balajia Bada kitu ki kubor la poish kabakun tarhadu bangenda ya syambiang kublei shibun